Watlah hadin bagi layau karta. Kini ki arngot kirang ialehkai football. Ki bapau nambat ki bakrau. Ha ka perthai. Kim ju pen sngosi. Ne kim ju pep ban pen snobha. Iya ki nong Christian. Ha ba kimi madan. Ha ka ba nakaliang jong Ronaldo. Ha ka jing ialehkai jong ka Al Nassr. Ha ka Saudi Pro League. Uli yo ban tep iya ka gol. Tang ha ka sau minit. Pyrshah iaka Al Khalud hakabak Al Nassr kala job da lai lewei gol bat iya kita ke arteli ki gol kawai la tep dau John Duran bat kawai la tep dau Sadio Mane mentak Al Nassr kala don hak kerdan ke balai hak miek ikin point kat ba na kaliang jong Ronaldo sa setang nyepu argol baun poi sya katong kata kadai si hajar gol kat ba na kaliang jong Lionel Messi hak jing ialehkai kon kakaf Champion Cup ka round 16 jong ka League 2 ka Inter Miami pyrshah iya ka Cavalier ka Inter Miami kala ialehkai bha hak ne ka jing ialehkai hak ba kala job da Arle not goal bat iya kita ki gol la tep dau Suarez kawai bat Lionel Messi kawai hak menit ka bakhadu bat kata kendai peu plus minit bat kane ka jing ialehkai kadai menin bat hakawai pat ka khobor nakaliang jong Neymar tang hakipor ki bakhandiat baula syakot hak squad jong ka Brazil hak jing ialehkai World Cup qualify pyrshah iya ka Argentina henry unam la ban mi madan hak te ka jing ialehkai namar ka jing man sau jong u kala khi biang bat hak jeka jong u lakot dau Enric te nakaliang jong Neymar ulapan mi iya ka jing pen bana hadin baula mi no na ka konhon ialehkai kari namar ka jing mansau da ka baong ka jing wan phai kala long kumba kala jan pha Andres ngosi bangan namla ban wan phai biang ban phong ya ka jan ka bakhia tam ha ka perthai ha ka ne ka clip mat bat ula ong shu ngilaya grand slam bat barok kitip iya ka jingkwa ka bakrau ka bangadon ban wan phai biang henry ngila poi sya ka jinges ngothu jingmon bat ngilarai panam sim ya ka jingma na ka banta jonga ban pen khre pha yala de bat ban long ubalai na ka jingman sau ka ba pura tingi kermen skem Paralok bau Neymar un sakoit nok loy kublish bun